Mynta ka sngi kaba dei ka 17 tarik Februari 2025, ki parti kiba pher kiba pher ki la wan ban pynlong ïa ka jingpynshai paidbah hangne hapoh Nongstoiñ constituency ban jied ïa u nongmihkhmat hangtei hapoh District Council. Bad ka jingpynshai paidbah ka long ha la ki jong ki jong ki nongrim. Te paidbah, ha kane ka video, katkum ka jingpeit bad ka jingbishar bniah na u nongai ktien, ka long ba ki nongïaleh lane ki nongïakhun ha kane ka election MDC ki dei beit tang ar tylli na kane ka Nongstoiñ constituency. Bad kata ka long ka na ka parti HSPDP bad na ka parti VPP. Na ka liang jong ka parti VPP ka la ai ka jingkren bad pynshai halor ki nongrim jong ka, wat la u Bah Ardent uba dei u president ba rangbah jong kane ka parti VPP um shym la ïador ryngkat, hynrei ki kam ki la ïaid beit bad ïaid ryntih. Bad ha kaba ïadei bad ka parti HSPDP, la ïoh jingkren na u MLA jong ka Mawshynrut constituency, u Bah Methodius Dkhar. Bad ha kajuh ka por la ïoh ban sam ïa ka jingkren na i Kong Badariti ban pynshai paidbah ïa la ka jong ka nongrim na ka bynta ka parti. Uba tynrong ïa ka jaitbynriew. Housing! Sa uwei u Mawkyrsieh u dei ka khyndew kaba nga la ju batai, kaba ka jingdon jong ka 12 ka pyntlot ïa ka bor jong ka District Council, kaba mushia ïa ka hok longtrai. Shah pom, shah khang ban pom dien sha ja khyndai spah. Shah ban ti dewïong, ka dei ka jingtlot jong ki aiñ ban ïada ïa ka hok longtrai. Para ri ba ïeit, na Nongstoiñ lada phi jied ïa nga, kane kan dei. I Kong Badariti Lyngdoh i dei i khun byrsa trai jong u Bah Hopingstone Lyngdoh bam kwai ha dwar U Blei. Bad haba i Kong Bada i dang ai ka jingkren na ka bynta ka parti ban pynshai ha ki paidbah hangne hapoh Nongstoiñ constituency, ki don ki paidbah kiba la jaw ummat namar ba ki sngew ïa ka jingkren jong i Kong Bada kaba la ktah bad ktik ïa ki jingmut ki jingpyrkhat bad ïa ka dohnud ka jong ki. Te halor kane ym lah ban tip, ym lah ban ong kaei kaban jia, kaei kaban long, ba hato kano ka parti kaban ïoh rah ha kane ka 24 tarik. Te sngewbha sa comment ma phi bad jied ma phi ki paidbah, ïano phi ibit, ïano phin vote, ïano phin pynjop. Khublei shibun.